kini kibang penmi ban ngisa ong ba ulau teu na tak snong isli khot ngile kai nong pendeng ki JDP pi poi slong plaun poi state hadu ka national level ru te ya ki tim baro warap kita ki khandriut o khandriut tim kim don ru nga ki bok ki ruang khamta mi ki atli ki tim ki badan hangni batu ile kai bah bat ayu ba bit tang bro unjob mahaji la kai don nong job don nong rem riba kumlo ong mane de sodar bang sunat ba ile kai daga discipline but khamta mai ka tin thlin but ka jing isi we kam de bandon ti Ano mo? Ay bah me bor. Ano mo? Ay me ho. Kau apa? Jelang. Buat tu dia full back. Full pack, cool na. Full back side back. Swag lah bro. Oh, weh lah. Kompon sesnya macam apa? Yo. Bang dia dong. Onu swag hel kai dia. Jelang, deh.